khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Da ki hajar ngut ki paidbah nongshong shnong ka Tyrchang kaba hap hapoh ka Moodymmai Nongkroh constituency ki la mih bad tuid sha ka jingïalang ïalap election jong ka NPP kaba la pynlong ha ka sngi Ba Ar. Ha kane ka sngi la don lang u nongïalam ka NPP u Bah Sniawbhalang Dhar, lem u kyrtong MDC u Bah Jessie Suiam, nalor kiwei kiwei ki nongïalam ka NPP. Ka constituency ka stad bha, wat ngam em war te na le. Nga kynmaw naduh u snem 2008 man ka u nongmihkhmat sha kane ka thaiñ. Ngam pu chem rem u MDC ïa shisien na kane ka thaiñ. Kata da pynïoh lypa ka toh ki nongthap vote toh kiwa stad. Toh ne ym toh ne ong i. U ma Laising Shylla pynïeng ïa u arsien ka Congress. Ym ju rem jop bait. Mar ïa u party u pynïeng ïa nga party na ka NPP la u ma Jesse jop bait. Te mynta mynstep la kane ka 21 tarik da thikna bait ka jingjop ym duh i. Ha Umpher ka jingshah klam beiñ kaba bun ïa ka sorkar ïa ka party. Te nga ong iwei dei iwei don hi. Wa ka wan ka wan ka party kawa kreh. Ka wan ka wan ka sorkar kawa kreh. Kata hap shah klam beiñ hi ka. Lada kwah u ïoh ka party kum ïoh du klam iwan iwan toh sa ka party thiah sngi don hi. Lada kwah u ïoh ka sorkar kum ïoh du klam tang ka jek kata ka sorkar thiah sngi don hi. Ka nuksa kwah u ong i phi lada em u deiñ u em ha kber u em soh. Jan em ku suk u lai khlem tynruh hap tynruh ba ku tu soh ne ba ile tu deiñ man u sbuh. Thaw tynruh ku tu deiñ mut u chun ku tu deiñ te wa kwah ku ïoh hap tu soh ïoh ïoh ku bam ïoh tu soh. Te ka ju u tynruh ki sorkar kar ka mang ito wa kwah ki ïoh i bam ki sorkar ki. Kata to ka jingmut. Lada ïa phai ïa to ka party NPP. Kan mo bha. Ka wi to ka beauty, ka wi to ka ïoh suk bha bi u pait bi. Kat dang klam beiñ ki bru i to dang skem, dang skit, dang ku ha ka nambar MLA. To ne ym to ne ong i. Ka party ka ur synshar la ñiaw tylli ki snem. Ka party ka ym ju em ka ïa choh ka ïa prat. Ka party ka ym ju em ka ïa knieh heh knieh haiñ. Ka party ka ym ju tiew pynhap pynur sorkar, ka party ka wa concentrate duk kat ïa i kam ïong phi ïong nga don ni wa nai phi. Kan mo kat da synshar ki don ki party mynshuwa. Da khaiñ chief minister man ka le mynai, man ka jisnem, man ka arem da khaiñ bait. Ha ka san snem ju ïoh chief minister le sungut. Hynrei no synshar ka NPP. Haduh ne ka sngi to i em duh wi u nongïalam to te to u Conrad K Sangma. Kane ka party da set ïa ka trend, da set ïa ka principle to. Ka top priority to wa u paidbah ïa u to man u wa dap wa biang to man u wa biang wa to ha ki liang wa to. Lada pait phi ka man kane kane ka party thymme ka dang mih ku jong ka party VPP. Ham sa pher ïa ka pli kane ka tip ko klam ka kure em tip ko kai te to ïong kai principle ïong ka. Lada ap phi u patai ka chawa chaneng. Ka nuksa ko khin tam nga kwah u ong. Ka u Bah Ardent war ju ïaroh ïong ki to ka party thymme ne. Kwah u khana ïa phi bym tip phi. U Bah Ardent to da mad lut waroh ka jait party mem de ka wit ka party ku dang dam u soh. Tip dep kane ka election sngin ka party u chna ïa ngam tip de. Te kat wa kam te ham sngewthuh bakla. Ka party NPP em ko ka thong. Kham tam ka constituency ïong nga ki development to kum boi di tang ïa klam le. Ïa le to ka NPP party wanrah ïa ka roi ka par constituency ïong i. Tem pher ïa tu ki paidbah ki paralok ko ju klam ïa le ka NPP ne. Ju ong ki wa stad. Ïa um kwah u ap um khlot palat u ban ïa wa khlot. Ïa um kwah u pait um thlah palat u ban ïa wa thlah. Kata tu ka ktien ïong ko heh. Hynrei wa la kata lim saw ïam rem i. I em ka thong ko duh thiah ne mynta ka constituency ne mynta ka state ka ong i. Ïa u man ka state ka district ka constituency ko dap ko biang. Kham tam na ka liang ïong nga kwah u ong doi wi buh ka jingkylli. Lada phi ki paidbah ïoh phi ïalam bakla ïa phi ha ki soo tylli ki term ham ngait ïa wa ong. Hynrei lada phi ïoh phi ym jom ïa phi ym jom ïa phi doi doh ym jom ïa phi khlem pait khlem sla khlem thad. Sngewbha burom ïa nga. U ma Jesse kwah u man u nongjop lypa ka 24 tarik.